ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Hadian bayaw President Gajaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association uba Marshall SBPM, la pinkit no sa Woodland Hospital hajawai hinne gajan mir banyo ajing sumar, la mi Bujli banyaki Shah Thngan pat, da uba Jesper tho the Cot Association uba day na rambai. La pinkit uba Marshall sa Hospital hakapor kumbahan ribaje saup ho minute jan mir, bagi the Cot Association kila minjori kini karai, but kamsham lakin no yo no halor gajing pinkit yo President Shah Hospital. Kita Cot Association ringkat bagi bahayang jong o kila senran lang Shah Hospital, nakabanta gajing sumar jong o. Kuman chipin kan mau ba Marshall ulas dangi gajing ki Shah Thngan na do ka shitrik julio arja arpun rio, nakabadawa nakasor kaban ailat biang gajing ti doyong hari lom jantia. What happened gajing Shah pinkit hospital jong o President, ka association kam shim la pinkut gajing ki, bala Bujli do ba Jesper uba de Cot, bertengi kejingi ki ha Jaka o President. Ha kawai pat kaliang ka association kan sai kindo yo Chief Secretary ka Sarkar Meghalaya, ha ka khat nyo tarik ujilio arja arpun rio, ha ka por architect no pai sngi. Ban Ïakren halor ki mat jinge day, baga jing tawa ban play biang ki kamti do yong ha ka thain. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Ha ka bam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la Ïakren diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka Shah plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.